Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Kerduk dingyap habihar, babun pelat kibayap, na kajing shit pelat kasun beneng. Kajing shit pelat kasun beneng, kala penyap ya bun ba kibriu, haara distrik, jong kajala bihar, bat kate kajing bun ba, kinong yap, kala bu jing eru, bakin yo ding, bantang ya kite kimet yap. Hama huli gangga ghat, kabadon ha badra blok, jong ka ara, kala penken mau, ya kibabun, ya kajing kerduk ding yap, kumbala ji hakapor jong ka klam COVID-19 bat kinong di ding yap kilayatu baka jur bha ka jing penon kam ding yap hakini ki khindiat sngi baladep ki bor district ki kamba ki don tangsan ngut ki bayap na ka jing shit jur hakini ki sngi hendre ki riu paj ba ki yathu ba ki don bun ba ki balayap haki hospital ki ba lech sha sumar bat ka jing duna ding thang kapen i ba ki don bun bha kibayap haki khindiat sngi baladep kajing shit hakini ki sngi kapoi shaka 90% degree celsius habhokpur u doktor rishi u doktor jongka ara sadar hospital u yathu baki don kumba khatsan hadu arphongut kibreu kibayap haka shisngi batlayathu baki bapang shit kipoi shaka saupho hadu sanphongut kibalech sha sumar yalade hasadar hospital hasaraya baza kabadai ka jaka baki juthir ding hashwa bantang ya kimet yap harut kawa ganga kinong di ding yap ki yathu baki brio ki yang ha ulan bajrong ban ap yala ka jong kapali ban thit ding yap bat layathu baka jing penon kam ding yap kalong san kwintal ban thang tang ya kawe ka met yap jong ubrio